kumba ju pelong manau snem nakabenta ban penpreng ya kubor kumno ban penek pensa ya kanyam karukom kariti kedustur balabu bej dakimen barim kador bar snong jong karong masek hakajing trelang ba kador bar snong jong karong parkong ki bahapru hapok karaj nong karai riboy district mentakasngi kila pelong ya ka program kabala tip kum kajing penek pensa ya karukom rep rukom riang kata ka jum cultivation kane ka jum cultivation ane ka jingrep ka bakhamrem kaba kamperu naki jum cultivation jeki wipan namar hakane karukom rep jong kasnong rong masek kamshem ladon kanu ka jing thangklau ne ban pom ya kiding kisej henrei hakane karukom rep lasupun khuj ya kalum badru bantung pat ya ukba harangkat kale niam le rokom ban kerpat kerpon ya ublei nong bu nong thau ban kerkhu kerdo bat ban pelong pan man bha ya ki jing thong jing tep baro yakane ka program ka balas dang nadu usnam arjar khatsau terter kalong ru hadin ka jing simkhia do rong ba snong ka rong masek uba albinus timung uba larai ban penek pensa ya kariti ke dustur bat karukom rep rukom riang balabu nadu men barim hakane ka sngi lasakhi ya ka jingwan ban aimen sim bat ban punpu punping yakane ka program dau ba Jason Sokmi Maulong MLA ka umsning constituency kumu kongsan hakajinga don langru uba lansius imli uba dei ukaitor ka film ka ban saplachen to wan phai sanga nangta uba biren sengkli lembat kue kiri orang ba di nadu arijar khatsau ngala persiang ban penek pensab yang ia keneka riti ke dustur ia keneka jum cultivation keneka di just for sustainable ban penek pensa namar ki kun kiti jungi kenom tipsio om bangi pom ia keneki jum takamot long shifting from one place to another place lane nakawai ka jaka chakawai pat Nrai kani klem da penjot lane klem da pomnya kiting kisik ni penne pensa ya kariti ke dustur jungi kenang baki spa slam ke bala ki hajar slam ke bala lek ki baki kimi ki pa jungi ki kimi ki pa temen jungi ki la le te kenang baki ni ki kon ki ti jungi ru kenang kenmau kumta nado banga long nong yelam churong nado ar hajar khat ar hau benai Desember hadu menta nado ar hajar khat sau nga penne man lo snem klem da pep nga penne om dan jing mon toy henrei ladangi perkat adeka jinglut put sudah kam dan jing mon toy henrei kajing kwa junga kalong ban penne pensa ya ka yaki eki ke ba ki kimi ki pat men chungi ki le bangile ka jum cultivation namal ba ka jum cultivation hi kembala ong ba snong mane kiwe ki sai ban hab ban change na we snong na ka we ka lum showi lum ban man ka snan ba ki hab ban thang ki hab ban pesniu penjot ya ki ding ki se ane ka long pat ka ba thola ha ka ni snong ba masek ba kimju kliang kimju kalai ki lengkha Nado pasdang miswa hado manta kipu bat kithung ha kani ka jabu ha kani ka ju ka chaka kimju thangni khlau kimju pom yakidiang kisi hangni ka jaka hi kisupu hangni hi kibat hangni bat kalong kabasu pula bawat napo Guwahati University lawan ban research hangni kilap ba kalong kalkum thung kababha bat usumbai kiyo ban ot yo sumbai ubabha ti ngai kublai ka snong ramasek kabalasim ya kani kasinjam banbu bat pesa aje mau ya kaliti dustur jong umen barin namal ba ladangi pai hakani kejuk ke pamanta ndoshu hal yang dikena ni ki wat kiramba hakiwe pat snong kiwe pat kijaka kilaklat habede bat kani ka hukumran bat kani ketika sim ka baar bat haba pia kren nadu mene kren i presiden chuartai kren baba aspangan ke jum cultivation nang mene men mir nang kren baba ngong ba kani ka jum cultivation ha kani ka than ne ha kani ka rijong ni class dang ba kan do jaj no namar ngang net ba ka tu jum cultivation kalong ha tu ki por ba phi ot ikini ki deng ki set phi thang phi pendong kami ki kum kata kasbo te bang kai ba suling ngo kalong ba kani ka jum cultivation hakani ka than mo kani ka right nong khrai bakini ki nong rap ki badon hang ne kim pendong kami kata iki ding ki sik penne dat
Kajinglingo kalong ba kisutho khndo. Ne kam method kumno bikin rat bikin riang ba ikini ke jingtung ki kba jongki. Na do mutu snam mubadap. Hadu mentaru ini kuba bikitung bikiyo bikin kai. Kibat la ban pelulut. Kipeni ba kane ke jaka kalong ka basaiso ba ka basbo ba. Bar kalong ba pi ki nongrap ki nongriang ha kajing yalam irong ba snong pisutho bat ipeni pi ki methods. Ne ki idea kumno bandri na kumno bantung ba nai stop kenya kamariang namar ka tu jum calculation ke babot ki Islam ke bada kamong Islam ke bada espau ni ke arpusam ti blayat long na pintangi ke deng ya tu kisla na pladat thang ya tu penong kam ta kasbo apo khando bada ngai iba de shani ka than ki deng kinang ne kumju bat kinang he kinang san kalong ke ka bastenat ba kinapo goti kumiyong irong basong irong chairman yung ban po goti na po kini goti university kala one ban study kani pi kala long lupa kan nuksa kan ba kibril na bar jong state kala one pet hang ni baka jumkal division hang ni umdong ka man pam kiding gin umdong ka man thang te ka de nuksa ba baro khoi kinong rap jong ha kan ni ka state jong ni pi one visit shisen hang ni yakren bi kirong basong yakren bi kinong wat ke ka ta ka daw ba pelong ba ndong ka man pamusi ndong ka man thung pada kat batung ukuba na we jing thung usay so kadap man pendap bro shisnam bagaimana ngai pi na marble ka previous function ru ngalawan usnam ko badap kila itung ukuba usay so ha niyo bangin yabam swag por Christmas na mangang po ito por Christmas ang ni sementara niyo hi pan yabam iyo hi kini ki tradition jong ki be shet yabam idi perkhat hadu mentaru ukuba unang long surplus unang bon te kalong ka ka jing sorong ba nakani ka than jongi ilong kita kinuksa ban piti pada ke sabar bar kena kaliang jonga aku MLA ngan ai kuplay sa shisen ngan chukan lingkot ngan ai kuplay rong basdong kuplay shibon ba pita ay nga kani kasin ka baar nginang nya beteng nang ne sakmat bat ni de belong kita kinuksa sabar ni de banra ya kani ka kubor ni de banra ya kani ka message ya kani ka idea kumno bangin ya thong kumno bangin ya rak pere shiki rong rak kibran shaki wai sure ka than